Warga Patisi TV. Kaji lang juga nong seng school kebedan hapuk kesatri jong kami Gelai Schools Welfare Development Association bikin thopru yaki principal ki headmaster ki headmistress bagi dekhat jong school managing committee hakashitri urusau ara cara posan kila pediang kami Gelai education grant bela terwada katanan pulih buti jong sarkar jilla ban pentrekam ha kami Gelai Borokwe kesenggelashim yakani karai haga jingalang kebelalong hakasi National Darbar Hall Maukhar Shillong Presiden jong association ubah marbamud marbanyang uliat ho baga jing menjur jong jingalang ka mingilay education grant kalong ba omtang ginang panya school kibanyo jimentoy hindi ginang hikairu kinyo renti iki jimentoy kibiabiang tarajur Mendakasngi hadian jong ka meeting ka ba ilaya pedlong ka ba ngila khot ya kinong panya school nadu ya ki presiden ki sekretari ki principal ki master jong ki school ka bangi kwa ban pensai pat ba kalong kani ya karai ka ba mi na ka jingalang ha ka meeting ka ba ngila ya kren sani ba ya ka proposal jong ka sarkar ka bede ba ka MEG ka bang yo i ba dan ki kenhon ki ba ya persya bun ki ba ya kersyan na kalyang jong ngila da pha ya ka jing ai jing bot ya ka sarkar bangi pediang ban penrekam ya ka MEG harangkat ki kat to kat ni ki jing ai jing bot ban penbha syu te andang yo i ya ka ne ka jing ya pen i ka jing ya persya jong kat to kat ni ka perlong yang i ba nin artatien la ka ne ka sarkar kan penrekam na ya ka MEG Namar balai ka ba mangi kham kuslai kalong kani. Namar ba kumba ka sarkar India ka batha ya ka sarkar ban dantang kawai ka management ki school ban umdan syu SSA bat government ala ka jong bandan bitang kawai. Tika state government kala ya syahmat na benta ban merge ya kani. Da ka ba kala panru ya na ya ka ya kinunu ki school ki balong willing ban hand over ka management jong ki saka sarkar saka education department but bon ligi school ki ba ledap ai te ndeng ya kran na ka banta jong ki ne ki ba khlam IT ki badan hapo ka jing penia jong ki mission ne jong kinu nu ki kanhon ki ba menta ki hadu menta ki dang yo ya ka ni ke jing yarap kran na ka badang tip i ke SSA school hadu menta di kabang ya perkhat kalong kan jayu la dala march nak mentai ni ke SSA sya ke government kamat kini ki school on itu kom ki ipat namara ka proposal jong ke MEG kala kran syai yang tu ba ya kini ki SSA managed by private organization kamat dala pentrekam ya ke MEG kin hap no ke MEG ya ka bangila ya kran robot commissioner secretary na koi kapor ong ba ni pentrikam hikum ju lembaga ni ke MEG ba ka ka baju ai ni num penduna but kalau no ka enhancement ru ngin ai lembaga ni ka MEG te kadat ka jing sos ngan la ka sarkar ka pentrikam ya ke MEG namar ba ansa itu ya gini ki school tang arjat ke pamon ki school jong ka sarkar pat ki aided school kiba nhap apo ka MEG te syu ka jingkerman jongi naka sarkar bakan yarap ikini ki school ki pampat yo jingrap khamta maka secondary kiba la proceed la slam lembaga jing ai jing bot ka jing don kam badai ban proceed yaki hadu secondary ba higher secondary sarkar ka pensilur yaki school bakin kio dekla ajing bet yaki permission ba ta tatar andai ka jingerap hadu mentak lampala ban ai te hadir bang yakran bu commissioner secretary upan pau ba numdan kano ka jing ai jing siu tulap ka bathamai kinoi kai de
kumbaki la ia propose na ka directorate ia ka ad hoc grant kaba UI bro sikata ki secondary kaba nakaliang jong niru ngila ia budden ngila ekran ia kan ka proposal kaba la pha na ka ki lai spa lai pu artli ki secondary school ban yo jingrap ndrai ka jubab ka lok ba kanom don shu kata ka jing ai pathamai ndai de tang la dala pentrai kam ya ka MEG ka balong ka scheme ka pathamai kawan yarap ru ya ka school pura kawai na du pre primary hadu secondary ni higher secondary te ngi ngo ba dai tang ka de kalenti ka bangila ban yo mo ya kalenti ka jing yarap na ka benta ki secondary ni higher secondary te na ka benta ka kom perkhat pade jong kini ki kat tu kat ni ki boong ba la dala trekam ke MEG kum kitu ki bayo deficit ki ombakin du no entah teter ki ong lada kala wan be hakawai ka accounts kamot num tip shu kata ka increment ke enhancement ke bawan syaki tendai ka ka bamu ya kran ba commissioner secretary ka long ba na kalan ju gula kran syai ba wat lada ki dei banwan hakawai ka accounts mo mata kila ai ka tu ka city ba ki school kin don da tangkoi ka account koi ki SMC ndai ka ni ka jing ai ya ka tulop le ka pisa grant ka bawan sya ka tulop jengki kanwan be kembajuan haki different hats so account kamot ia ka badai jong ka deficit la ka jong ka SSA kum ta ter te ka bomot kanom kta ai ya kiru la da kadan kanu kanu ka enhancement da banta jong kiru kanom kta but kat bakidang don mo andrei ka bahadian te kala ban saya dekat lang da ka ju ka MEG te na kalen jong ngi sko bang ngi la yakrat sari bahabat commissioner secretary ong balada ka MEG ka kta pelat ka jing seo jong kenai kai sibuk karet pelat na kai ka bangi juyo menta te hatu ngindang yo ya kinoi kai ki babet kasadan am ka ikinoi kai bakinom kwa syu banjit ka kam hikai ya kini ki school na marba ka tulap kalong ka ba malumala ndai na kalyang chung u kran sai ong ba ka jing seo hi kan long ka babyang ya la ban berhenti kanum dadan than ka jing affair babat kinoi hikai sarkar ru nama belai ka ne ka equal pay for equal work nya pan su thu ba namar menta ka jing hiar jong ka pelu puthi ha ki edit school ru kan kta ya ka PGI jong ka step ro ka wai lada ka hiar ka pelu puthi ha ki government school ru ka kta lang te na tadau kini ki artli ki kimla ban ya no siliang ti kadan kam ban pengklan lang te na ka jing kran jong u ong ba ha ka jing penia ki school ka khamla ka jing penia jong phi ha bangi pe te na kata kadau ngin hap ban kersian bat ya ka ka ba bahang ngi de ban le ban kentio ndai ban ya perkhat pakla ko baki ong mo kadan ru ka jing perkhat so tieng bayo ki SMC ki le bakla kom ni kom tai te ndai ha ka jing ya kran ka jongi na kalang jong ka ASEAN ru ila ai ka suggestion ka ba syai ba ka long ba kom ni menta ki school ki hap snai ka budget phi kane ka budget menta ki sule tang na ka benta ni ki bayo grant ndai ndala trekam ka mek ni ong ba kani ka budget ka baki school kin sina na bastang jo ka snem kan kentup ya ka school bro koi sibo menta kani ka school dan sipungut noi kai kani ai baro kamde ban sia yang kita ki arngut kani ai baro dang ta bat kanang baki school ki la pan pet uno hikai ubala trace for snem unyo ka jing siu ka ba kham he uno badang sujon menta kata kan dan ka jing ya fair kandet mo walada ka basic ka de jo pi namar ba kanom long ka ba internet ban ong ba lada kum balong menta ka ni ka lom sompi na ni ka ad hoc grant de ka long pe ka ju ubala jon ya fus nam ba uba menta uyo ka ju de kan long ka ba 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 ki school kin pej halo kan ni bat bakin pengkre ya ka bat jan ka bakin submit cak sarkar saka department syaba stang snem bat ha ka bakut jong ka snem kin ai ya ka UC kat ko ka proposal bla tho ka mek antu ka jing pelut kamu kanem la banja kata ka pisa pi hang doang nuru namar ka bak ki school mita ki concern kam dei kata ka jing kwa ya ta ka pisa jongki ndei kalong ban la ban penia ya ka school menta ban la ti ka jing ya sai na pla ka po mo ki bobon menta ki school ki jencar wa na bable ki hapan ya be ban kentiu ka pli puthi ai sanajar 10,000 menta wei wangin yo no kai bobet ni ko ban kha ka jing pli kan kio tingi ko ban ai ga jing seo ko biang
Ndai lada ka jing erap kamlong tengi so pisniru nambar balik kita kiwe kadan ka lada myo lang ka biang ndai lada kita kiwe ngiruk ikwa ba sakaweng ba manong balada kini ki kenhon ki perkhat tang le desimat kadon ka jing ma nama balai simdai ban kelat ka jing ithu ya gini ki school lada kide ki adhok ada kide deficit kinu ki sansgran kide ke ju ka jing ka recognize ki kide ke ju hakki ju ki kendon te lada mentang ngim la syak syuk ya kan ni ka jing penyaphir ka jing seo lada ngile yakut kan jayu lada ngiwat ka justice ka kut ya do kan kata siapa tak kata tengah su bonong bang hapan priang menta ya ka jing ya kiu lang ya ka jing ya biang lang ngim dei ban perkhat simat ngide ban selfish but andai ngide ban ai jing bot ko no ban pen ba na ka penta kan jing pentri kam ke MEG namar ngio i ba tei tangka MEG ka dei ka solution na penta barok ki grievances titang kan ni ka benta ka bakong san ka bang ka mati penpau ni ka por pat ka rai ka bakhatu ka bang le sim ka long ba ngila yo mentai education minister batamai hoi bat minister blo adap ngila yo ekran ba te uni batamai ngin sale ra da ka resolution jong kan ka jelang ka balong menta sngi ngin se flu jimbot ba bat uro te nata la ka don kam ngin sale chau chief minister namar ko ba ka long menta na kalyang jong ngi ki school ru ngi la ya sim khya ba ya kan ka kam na kalyang jong kinong penya school nim kwa ban shu i kan ka jing ya kren tang haki nong hikai ki bahap ya mi asurok ndai nak lan jungi metang ikwa ban ya kami jong ka jing ya kren ban ya penwandor ya ka puli putih hadu menta mano pasha sitom ya ka school hapan tip kat no kis nong penya school ki sacrifice ki ran yala de ngi ki klet mentang ani thu ipi da ki pau snam ki nong penya ki hapan sacrifice watang ban yo ya ka jing itu ko opening permission ru pihak penbiang kibun ki jing kam la ka dei na ka jing biang haki kamra kelas la ka dei ka jing penbiang ki nong hikai nang nu phin yo kita ki nong hikai ki babet la rafim siu ka jing siu ko biang te kita ki boro hab biang sana khamat sayo e ka jing itu ndai ndala yo e ka jing itu ru menta ngim yo e ta kalenti jong ka jing arab te na ta kadau ngi kwa ban ong ba ka sarkar ka dei ban wan ban trelang bat ngi kinok nya school la ka kwa ya ka jing kiu ba shisha klet no ya ki wei artli kita ki school ki bam don ka jing penya ka biang ka ba andai pe ya ka majority pinyo i ba ka pule puthi ka kiu hangno ka kiu ka jala jungi ka kiu de ka contribution ka ba ai ki mission school la ni nu kun hon ki bale spa tangkatai ku sibon. Hello everyone, this is Dr. Madan Kumar, working as an associate professor in Christian Medical College, Vellore, in Pediatric Respirology Department. My main treatment would be with pediatric lung disorders such as asthma, recurrent chest infection, and then recurrent cough. So the importance of this is if you diagnose it first and if you treat it properly, long term the child will have a normal life. If you are not going to treat the child properly, what happens is the quality of life of the child decreases. That is manifested like not studying properly, not playing properly, and not behaving properly. So when we try to treat these things, the respiratory infections properly, most of the times they get better and have a good quality of life. So I am here to screen the children who have respiratory problem. I will be available in Dr. H. Gordon's Robert Hospital from October 1 to October 15 between 10 to 1 p.m. Thank you.